Ukres ule ayu menta habneng kadai ka khobor ka basotnat bar ka baron kam yang ngilang baro ngakwa IP bapin sngap yakni ka khobor lengba kani ka video hadu ka bakut hakak teng ke jong Jesus ngai khoble bar ngapriang subhai IP baro shakani ka channel Khasi Gospel Media ngiladep bani puli haka video ka ba lalinyo Shaphang ki jingi tulpa ki bangakran katkum ka Bible ki bethu shwa ba objisu unwal long breu shene ka perthai kumno baladep ye tulpa bat lala pendap ka jingi tulpa ba on sakha ye objisu na ka thaisoti ka jingi tulpa ba on sakha ye objisu ha ka shnong Bethlehem ka jingi tulpa shaphang ki kam ki ba objisu unle ana ka perthai ka jingi tulpa ba on sasana pna ye u nakabenta ban penim ya ka perthai baro ka jingi tulpa ba un samipat ka jingi tulpa ba un sakeu shabneng ka jarwai sam ka bashispa shipo ka khat ka ban kong ka tulpa ba jisu un sadan ha kalyang kakti kamon ka jong uble bokpa untrai ya ka kam kum unoy sai ban penim ya ukhun ban rio baro ka shithi sha ki Hebrew jong ka testament ka bathmai kakran bha shaphang ki kam ki ba ujisu ule menta habneng Hebrew kalanong ba pra kad khat kaban kong bat kabar hani ka ong ti shaphang kini ki aka ya ki bangi kran ka bakong san kalong kani ngidon urang ba langdo kat uta obla shong shakakti kamon ka khet obakraw tam ha ki bneng ushakri ka jaka kentang pat kata katabanakal ka basisha ya ka ba utrai la pniang om obreo ke kata ka jaka kentang ka tabernacle ya ka ba ka shithi shaki Hebrew ka kran ngakwa ban pengkemau shwa ya ka ba la le ha ka testament ka baram ha ki khun Israel handai ublei ula kran langba Moses ha ka kitab Exodus kelanong ba apsan ka khat bapra udaong bato kinthau ka jaka kentang yanga nang bangan yo shongne hapring jongphi kini ki yingjan ki jaka kentang ki duan kilong ban penjanai ha ki jingle niam ha ka kenya ka khriam shaphang kalanti jong ka jing penem Exodus kalanong ba apsan hadu kalanong basapho labu jikmau ya ki jingbu jingsat kitiar ki bapenengkam ha kaleniam lerkom hendai kadon kaduan kajingnya angol thang kadon kadabor tama kini kilong kibran shabar jo kaying jan hapo kaying jan dor ar kamra ka kamra kaban kong la khot ka jaka kentang ha ka baladon nyau teli kitnat kading penyang syarak nang ta kamit pakat atli ki kpu peni kaduan thang ubi lapan ya klat ya kini ki kamera da ka jan pada ka itnat ya ka wei ka kamera la khot ka jaka kentang tam ha ka bala don ki statue jong ki ar ki kheruk ka snduk ka jutang artli ki mol kniap ki bala tho ye ki shpho hukum bat kumta terter ha kani ka ying jan lani ka tabernacle ka jaka kentang kidon ki jingle niam ki ba halaka sngi Lebrikos kalanong berkong haduk ka bahinyo ha kalanong ka ba khanrio ka batai shphang ka jingle niam ka ba shisin shisnam ki jingle niam ki ba halaka sngi ki ganthop ki jingknya aingu thang wei ulang brot mastep but wei la janmit kumbala kran ha ka kitab Exodus kalanong ba apkhandai ka khat ka balai pupra du sau poar nangta ka kitab jingkhen kalanong ba apupra ka khat ka balai bat ka basau nang ta kidonde ki jingknya ki jing aingu thang ubi Exodus kalonong balai pho kad khat ka kong hadu ka bapra ka jingknya jong unong la apop Leviticus kalonong basau bar ka basan Leviticus kalonong bakhat ri kad khat ka ba apkhandai shisin shisnam kadon ka jingle niam ka bakarpang ka bahap ha ka sngi ka bashipho jong ubnai bahinyo latip ya kani ka sngi kum ka sngi jong ka jing pnisuk kasngi jong ka chimpung khu ya ki pop baro jong ki khur Israel ki bapla sha oblei yala ki jong ki pop ha ki tu ki po hoi tang shisin hisnam
ukli idu urang ba lungdo urung haka jaka kentang tam uyasai na kabenta ki pop jong ki khot Israel baro Leviticus kalonom bakadri ko dekat kabalai shwa ba urang ba lungdo uyasai na kabenta upaj ba uhaban pelong shwa ka jingpni suk akmat ublay na kabenta ka yin ka sem jong u baro kawai da ka ba ya ka jingknya kata kalong do masih lengrau Leviticus kalonong ba apply ka dekat ka ba alpo kendai long ba kat ba urang ba undo unayasai na kabenta ki pop jong pailang baro kipat ba kide banle susi namar kanu ka mesim kabam syam la apply lagi jong ki pop laju onno na upai lang jong blay lani kila banyak pro ha kata kasngi Hebrew kalonong ba pra kat kapasan hani kaong ki basyakri niam ya kadur bat kasrngiu kita ki aka bakenja beneng kumba la maham ya Moses doble ha kaba unsa thau ya kata katabenakel namar tus sumar uong bamen thau ya ki aka baro kat bakum kata keruksa ya kabala pni hami ha uta ulum kenmau ya ka kaba Moses uthau ha ki por menshwa ya kani ka jaka kentang jong ke jinglaniam kadi kadur ka ba ubleu la penpau hau ba un thau thik kani kadur kini ki jingbu jingsat ki dadon shisharu habning Hebrew kalano makandai ka dekat ka banekong hado ka basan kakran ya kini kitiar ki ba pendon kam uyo anes ha ka jing itu pau uyo i ya ka senduk ka jutang habning jingpen pau kalano bakat wei kadekat ke bakat kendai ha kalanong bapra kadekat ke balai bat ke basau uyoi sa ya kaduan tang ubi uyoanes uyoiru ya kinyo tuli kiding penyang syarak habeneng jimpun pau kalanong ke benekong kadekat ke bakat ar bat ke bakat lai kalanong ke basau bat kadekat ke basan Hebrew kalanong bapra kadekat ke ban briau ni kaong Henry menta ulayo ya kakam lengdo ka ba kamkor kathau yo Jesus kat ba kum ba ulong ru uksyang ka jutang ka ba khambha ya ka ba la pelong ha ki jingkular ki ba khambha ki jingle niam ki balale ha ki por hendai langba ki khun Israel ban pen em ya ujaj benri Israel bar kumju ya ki bamdei ki Israel ki gentle ki bangai ha ublei ba em ke ka banga kwa ban ong ba kilang do menshwa ki trei ya kane kakam kat baha ka testament ka batmai la pendu da ublei ya kini ki aka baro ki jingle niam ki baha ka perthai namar ba ukres menta utrei ha ka jaka kentang tam ka tabernacle ka basisha ka badan habneng Hebrew kalanong bakhandai ka dekat ka ba apu ar hani ka ong bat kat bakum ka hukum ngala ban ong balajan ki aka baro la pen khot ya ka snam ba klem ka ba pmi snam omdon jingmap menshwa la penyap ya umrat kajing place nam jong utu umrat kalong ba udei unong bujli ya kajing im jong utu unong pop boplai la ki jong ki pop shaublei udei unong ba jamin Henry ha ka testament ka patmai ka pen mau biang yang i sai sin nengkong Patros kalanong berkong ka dekat ka bakat pra hadu ka ba arpo ba la suspa yangi na kasnang kabak kodor kajong ukholang brot kabak klempop babak klem tobria kajong u Jesus Christ ken Hebrew kalano makandai kedekat kaban brio bat kabahnyong ni kaong di habal aplong yikini ki ru komta kita kilengdo ki jolek sut hala kasngi syakata ka tabernacle kaban kong haba ki pendap ya kinyam kirkom Henry syakata kabar tang orang ba lengdo hi sisin sisnam om klem kasnam ya kabau la ingu na kabenta yaladi bat na kabenta kalai kalet jong pailang hoi kumangaong tang sisin sisnam orang ba lengdo urung syakajaka kentang tam sywa bu unia sai na kabenta upaj ba uhaban pelong ke jipnisuk na kabenta yaladi bat upaj ba da kasnam jong kimrat Hebrew kalanong makhandai ka dekat ka bakat wei ba ka bakat ar hani kaong Henry ukres habau la wanlong urang ba undo kita
ki babha ki ban sawan da ka tabernacle ka ba kham kraw bat kham janai kabam sham la thaw de gikti kata kalong om na ka jong ka ni ka prathai lemne da kasnam ki blang bat ki khun masi henre da kasnam jong uhi ulai rong tang chi sen chakata ka jaka kantang haba ulayo ya ka jing suspa bam jikut u Jesus Christ tang chi sen kasnam ka ba ula play halo ulum kalbari da kata kasnam lala ban penesuk hakmat ublay bukpa na kamta jong ilang baro Hebrew kalano makhandai ka khat ka ba arpu prang ni ka ong kumta ukrisru habal akanya aingo tang hisin ya u yak ban ba no yakipop jong kibabun on mi pau ha ka ba arsin klem ba kapop hakita ki ba khmil ti ya u ya ka jing pen em kalong ka khobor ka basong tanan bagasnam ka jong Jesus Christ kadon ka bainong ka bakraw yakita ki banget ha u ba on pen em ladaun wan ha kasin ka baar on ai ya kata ka jing pen em ka bapura kita ken kiba ap khmil anti ya ka jingwan ka jong u Hebrew kalanong basaw ka khat saw ka san hang ni ka ong ba Jesus Christ kum urang ba lang do ude uta ubala bani smolam bat ki jing tlot ki jongi Hebrew kalanong bakhat ar ka khat ka bani kong hang ni ka ong kahika yengi bangine khmit ya khmi sha Jesus Christ ubulong unong pelong ba unong penjanai ya ka jinge jongi ha kaba ula shong hakakti kaman ka khet jong blay ubayasai akmat ublay bokpa shwa bangan pukot Hebrew kalonok bahinyo kadkha apsa opsan ni kaong Henry uni namar ba uyaisa bam jikut udon ka jinglong lengdo kabam kala Hendai hakanak perthai la shimti ya ka kam lengdo na weusnam sha weusnam shipang de kiwe kilung do niam hende ujisu udan ya kata ka jinglong lungdo kabam la kala namar kata ula aru ban pen em janai kita kibawan ha ublei da u habau em halakata ya kabane sai na kamta jongki ujisu Christ ula ban pen em janai yanga bad yapi ko ki polok ki be ki jonga la ngile pop ngidon urusai uta ulong Jesus Christ batrei yang nakakam kum orang ba lengdo hang tei habeneng na kabenta ban pen em yanga yapi ladangi plai laki jongki pop nginyo ken ya kata ka bainong ka bakraw ka balong ka jing em bam jikot da kasnam ka jong Jesus Christ dai bu ble kur khu yapi bui puwe na kabenta ka brom jong ble amen